Kaken hun jong kilong kami NPP ke jila hapo kalama jong ka National People's Women Front NPWF ka janmit singi balang kilale jingo ya ka kena kantai kabla syadung dau ternya injection ki runar kat bakadang ya lenti hajaya kini ka jingle jingo ya kini ka kena berang don menta ka jaka sumar layalam da ka president jong ka NPWF Congress Kharpuri kabadairu ka MDC jong ka Nongshken nang ta ka working president jong ka Khasi Hills kong Biolinda El Nonglan ka National Vice President ke NPWF kong P Nongplu Badru ka District President East Khasi Hills kong Damelari Rentathiang. Nakaliang ka National People's Women Front kalayo banyakandu bat kani ka kena bat kumju ya ka kami jongka bat airu ya ka song jingaram syakani ka longyeng. Nakaliang ka president habakran bat kilat pathai kubor kalaong bagi kerpat jur ya ka sarkar bat khamtam ya ka tanat pulen bagi day bentare shitam bat thwet tinge hadu bandalam ya ki ni ki runar ki bale ya ka ne ka kam bat ban penshitam ru da ka bat tinge ke NPWF state NPWF takajing sukia adian bangi lai kilat pathai kubor ba ini kena iba nong berang ritmo bang no kajing sha thambor ka jongi ha kini ki khandiat singi ha ki breu ki ba mla ban tip de mano mo kham tam e kajing thambor ki jongi ka balong ka ba empat juja khoi ha kini ka jila ka jongi ka bada u syringe bong no mo baki dung i ho nyim tip ke kita ki substance you ka ba let's say ki dung i but ke ka ba ki thmuru ki tip tang maki rain nakaliang ka jonga but ka kinhun ka ba ngiawan mata kasi nakaliang ka joka state NPWF ni pelam jur shisha ya kini ki runar ki ba le ya kini ka kam ka ba balong inhuman ka ba ong no mo ka bam smog ya hap satya namar ba ha ka jing yu i ka jonga ro namar ka jala ka jongi jingjele ke joni drugs ro kala long sha papalan kele se kini ro kide se kita ba ju kerni hau ni jingdi ko mga ong yimtip kidi ka substance yu ka ba ki inject ini kina in rei nakaliang ka jonga bat ka kanhon hite ni smokia hado kata-kata bat ni penramjur bat ngangit scam ba day hi shisendan no ban yo ban kemi kini bat nakaliang ka jonga ro nakarpat lit ka sarkar bari ka police department jong ka state ka jongi ka bakide ban chimkhia ba kinyo ban kem madori kini ki khna namar bat ban ai ka jingsking ka bakraw namar ba kamde ba kan wanja kunne ba dom tang kani ka case kani ka issue rei niu I keleng sorong ka jala ka jongi kini kisni ba kilong kami ro shisha kisha thambor ha ki liang ba pher te kani ro ka penong yang iba ngin sko kia do kata-kata kum kilong kami ka bangi sko ba ka sarkar ka di banchin kia kum no ka ban ai ka jingada na ka kilong kami mo kum ka domestic violence ro kala shokai ha hagan ka jala ka jongi om tang kata hado banchin saya ka jingim ka jong kilong kami ro kala kerni ha kini kisni pengangit scam ba ka sarkar ro kan chin kia ba ka police department ro kan chin kia but tang kataru but bade bante ala kam sindan ya uni drugs namar drugs la jelle shaba pala dakani ka jala ka jongi dei ban shim ka sinjam ka batinge ba nhap banwa ikilat kilinti kumno ba uni drugs yo banrung hakani ka jala ka bai ka jongi barkala dei ka por ka ya jongi baro khai bangini yang telilot nadu ki nong shong ka jala ka jongi adu ki nong mi khmat baro khai hi isang halang ka ba ngire bani yang teli but bangin rak dingkong sendon ya uni ujung thau ubalawan Punjab ya kani ka jala ka jongi hado baw la Punjab ro ya ki long yeng ki long sem ki jongi